Nga ai khublei phi ki paralok rawan baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ki notice khwai ha kane ka channel Nalari Entertainment. Te mynta paralok rawan nga wanrah sha phi ïa kane ka notice kaba dei ka lucky draw. Bad ha kajuh ka por ka dei ruh ka notice jong ka jingïakop khwai dohkha, namar ha kane ka sngi kaba dei ka 30 tarik bnai ba 12 2025 ka don ka jingïakop khwai dohkha hangtei hapoh Kynshi Mawphanian, ha kaba ka dor ka tiket ka long tang 600 tyngka shi tiket. Bad u ban ïoh ïa ka first prize ka long 50,000, kaba ar 50,000, kaba lai 50,000, kaba saw 50,000, kaba san 50,000, kaba hynriew 20,000, kaba hynñiew 20,000, kaba phra 10,000, kaba khyndai 10,000 bad kaba 10 5,000 tyngka. Bad nalor kine ki dang don ruh shuh shuh sa ki consolation prize, ha kaba kawei kawei ka consolation prize ka long 2,000 tyngka haduh ka nambar kaba 30. Bad nalor kitei ki prize jong ka jingïakop khwai dohkha hangne hapoh Kynshi Mawphanian ka dang don sa kane ka lucky draw. Te mynta ngin ïa peit noh ïa kane ka lucky draw. Ka lucky draw, ka lucky draw. Ha kaba yn pynlong ïa kane ka lucky draw hangtei ha ka jaka madan Umsuid Mawphanian kaba hap hapoh jong ka Eastern West Khasi Hills, Meghalaya, kaba don harud jong ka surok bah na Shillong ban leit sha Nongstoiñ. Bad la pynbit pynbiang da ka Mawphanian United Sport, Social and Cultural Club. Ka tarik kan dei ha kajuh hi ka tarik ba pynlong ïa kane ka jingïakop khwai dohkha hangne hapoh Kynshi Mawphanian, kata kan dei ka 30 tarik bnai ba 12 2025. Bad ka por ban pynïalehkai kane ka lucky draw ka long ha ka por 3 baje janmiet. Bad mynta to ngin ïa leit noh sha ki prize jong kane ka lucky draw hangne hapoh Kynshi Mawphanian. U ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong duh na kane ka lucky draw hangne hapoh Kynshi Mawphanian un ïoh da ka pisa kaba shong dor haduh 10 lak tyngka. Bad na ka prize nambar kaba ar na kane ka lucky draw yn ai da ka pisa kaba shong dor 3 lak tyngka. Bad na ka prize nambar kaba ar yn ai da ka pisa kaba shong dor 2 lak tyngka. Bad na ka prize nambar kaba saw ka long 1 lak, na ka prize nambar kaba san 1 lak, na ka prize nambar kaba hynriew 1 lak, na ka prize nambar kaba hynñiew 1 lak, na ka prize nambar kaba phra 1 lak, na ka prize nambar kaba khyndai 1 lak, bad na ka prize nambar kaba 10 ka long 1 lak tyngka. Bad ka dor jong ka tiket ka long 300 tyngka kawei ka tiket. Bad lada phin thied ar tylli ki tiket phin ïoh ha ka dor kaba 500 tyngka ar tylli ki tiket. Bad lada phim shai ïa kane ka notice, sngewbha paralok sa phone na kine ki nambar phone ba la ai harum khnang ba phin dup ban shai bha bad ba phin sngewthuh bha ïa kaei kaei kaba phi khlem sngewthuh. Bad sngewbha paralok sa share lem ïa kane ka notice sha ki paralok ki jong phi khnang ba ki paralok ki jong phi ruh kin dup tip lem ïa kane ka notice. Bad lada phi sngewtynnat ïa kane ka channel, sngewbha paralok ban subscribe ïa kane ka channel khnang ba phin ym duh ïa kiwei pat ki notice khwai, ki notice lucky draw kiba ngan sa pynmih kiba dang don shadien. Te khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka notice khwai.